Kesengi ke basis pak san popra. Ha ke kerteng ukpa ukur mensiam buku yamen. Kutra Jisu tu penselek ingi dok mensiam buku jong me. Kasiti beningkong sekinong Thessalonika. Lenong ke balai. Namara kata habang gimla syak syuk ngilarai ban pak happy ban sahi ha Athens. Ban pak sapi o Timotheus. Ulalong upara bangai jungi bat upara nong trei jong ublei. Ha kebayalap ya ke gospel ukris bat kumta ngilapa ya ban penklan ban seluruh pi ha ka jinget jong pi. Yo dan mano ban bakul mar jingmut da kini jing jenjar. Pitip bakani kalong kanusip jungi. Men bang ngila ringkat bat pi ngila jumaha me pi bangin amlat jenjar. Menta kata kala ulong kumba pitip. Ti namar bang amla syak syuk ngalapa ban yo jingtip sepang ka jinget jong pi. Ngalating yo unong pun syoy ulala tunjuk palat ya pi. Bat baka jingtre stom jungi kan sepulom Henry ko para bangai menta ba Timotheus lawan pai sengi napi ba wanra artat ko kubor ko bas ngotenat jong ke jinget ba ke jinget jong pi ba pi ai ken mau yangi ba pi terang ban yo I yangi kumba terang mangi ya pi ngilas ngokmen sibun da ke jinget jong pi hap deng ke jinglanot bat ke jing sipa jongi ngisngo im tanglada pi yang scam how try da ingin ai ngu ya blai nak benta ka jingkmen baro ka bangis ngau hakmat jong u namar jong pi na ba miet sngi ngi kerpat sitrahem ya u bangin dupla pani kendu ya pi mar khmat ban penbet ya kanu ka jingduna ha ka jinget jong pi tu ublai hi ubalong ukpa jongi ba utra jongi Jesus Christ kin penbet ya yangi shapi kin penyat bet yangi shapi ba tu utra in penroi ya pi ba pen slai pi da ka jinget ye mar keliang bat ya baro tek kumba mangi ngi ye pi tu pun khlani ki donu jong pi da ka pen long ki basngur bat ki batlem hakmat ublei ber ukpa jungi anda unwan utra jungi jisu lember ki ku jong u baro kalnong ka basau ngalor kata ko para bangai ngi kerpat bangi kentu ye pi ha utra jisu ba kumba pilahikai nangi kumno ban e ban pun sungo bahaya ublei kumba piru pilale da sisa kumta pidei benang khamroi syu pitip ye kijing betha bangila a happy how try jisu kalong komon ublei be pinang roi ka jing kuat be pin kala kendia no na ka jing auria ba wei na pi une poi kha hok ha ka jing kuat bat kaburam ha ka jing brai thala kum kiri perthai ki bam tip ya ublei bat babaro kin kyal na kabale bam dei nile syukur iwei pat ha ka songkha songman na ba utrai jupep an penhar keput ya kum kini ki kampaman kum bangila maham jur ya pi ublei msim lakhot yangi sa ka jing bam kuat henrei sa ka jing kuat namar kata jar uba kentat ikini jing sneng u kentat am ya ubrio henrei ya ublei ubala pha ya la umen sim bakut ya pi sepang ka jing e para bangai pan om da don kam bangan da tho sepi ublei hi ulahi kayangi ban ya e mar keliang bad ya kan e pile ha ki para bangai keleng ka Macedonia la kataru ngi kentu ba pinang roi kham roi su ko para Tele banlong ki bajar ban perkhat ela ka kam ban trade la kiti kumbang ila batha epi ban le tele banlong ki bajar hagata ka rukom pinya don buram hakmat jong ki bahalo bahabar ba pin ab kerdo ni kwa ba pin shai jingmut sepang kitu ki balakhat no ko para bangai knang ba inform pin am sngosi kum kitu ki bam don jingkerman namar ladang ingai ba jisu layap ba ulami pat ka kumtaru ublei tawan lam lembat na ka jingyap ya kitu balaklat da ka bangai ya ngaong happy ngiong happy la kumbal da ong hi utrai bangi ki ba em ki badang em hadu ba undawan ngin le yo le chwa ya kitu balaklat hakaktien hukum tang sawa ka suru akhangal berkaturoi ublei utrai hi unwan hiar na beneng berkitu ki bayap ha ukris kin samipat ningkong nang ta samangi ki badang ki ba ompat yap an simno lang bat ki hakil o bane kendu o trai hasun beneng na dien nang ta ngin saya don ringkat bat trai si junom ti tu ya pentengan markeliang da kani ke kubon kaktien jong trai ngisungu ya oblei hakal nong ba ar ngi penkut da ka ba ong ba Paulus Ukraine spang ke jing jar ke jing sya stom ke jing sya tunjuk ke jing sya leben ba ki kristan ki ngat na ki tu bam tre ban ngai hau jisu
Menta ubeteng uang ba ulas ngoling apa la cepang ki Kristan hapo Thessalonika. Ulas ngoling apa yo le isi maki ki ngat hakabor jung baman ubatenju e ki bat kumta ki kenrandin no nakajinget. Nakani kadau Paulus ulap ha ya Timotheus syaki. Ban pet ya kajinget jungki ban yo ka ban hikai ya kajinget jungki ban yo ban skam ya ki ha kajinget. Bat habau Timotheus lawan pa syo Paulus ulabatai ke baro ke bama ulayo iba ulayo ro aspang kajinget jungki na kata kadau Paulus ong ngis ngau kemen menta ngis ngau kemen kumunong sarai uba kit kia na kabenta ke kunhun ke bama upai ong ngis ngau im tang lada yang skam ha utrai ngis ngau im suyo jing im suyo mensiam tang lada ma phi ki khun ki ba ma Paulus ulapan kha ha ukris Jesu ki shania ha utrai lani ki yang skam ha utrai haba ma ki khlon no ka jing kermen jong Paulus lani kata ka jing kemen jong jing tristom ma ula tristom na benta ka gospel kalong pulom no aba ki bri ki kentai ka jingai aba andre ba ki yang skam ngi so kemen kani ngi la ban song thu mangiru yala de ba kumju ra ka jing jawat hayeng hasam ru ngi so kemen ni ke haba ngi yo i ba ke kentien jungi ne ka jing tristom jungi ki wei ki pediang ba ki nai yang skam ha kata ka jing hikai nang tada ka jingdoi kerpat halunong bakhat weh du khat bakhat weh du khat lai Paulus ukerpat na kebenta jong ki Kristan ha Thessalonika ukerpat ha blei upa ukerpat ha tra Jesu menta ka basdang jong kalunong ka basau Paulus ukiran sepang ka wei ka phang ka bakong san ba kata ka dei ba ka mon jong blei ka dei na kebenta jong i wei pe wei bangin roi ha ka jing khot la khot yengi ru ha ka jing khot om sa ka jing bam khot la khot yengi sa ka jing khot om sa ka jing bam khot kani ka jing hikai jong ka tien jong blei ba ka dei ka mon jong blei na benta jingi bangin ang roi ha ka jing khot bangin long ki ba kentang bangin ya ya ka lenti ka badai ngin kian na ka akor aurea ngin kian na ka ya shong sang ngin kian na ka fornication la na ka ta ka jing ya shong shwa ban ya tho bar ki wei ki kam aurea kham ta me ka jing shukor ha ka shong kha shong man ba Paulus uong ba blei unum pep pen sitam ki tu ki breu ki bale ikini ke baro ki kini ki kumi kini ki jat kam kani ka jing wer jong Paulus ba ka jing pun kan mau jong we ngi we pe we ba ngi hap ban roi ha ka jing khot ngi hap ban roi ha ka jing khot rawar blai sim la khot ngi sa ka jing bam khot in roi la khot ngi cha ka jing khot la khot ngi we pe we cha ka jing khot bat ublei la le ekanir om dei tang kata ndrei wala pharu ya mun sim khot yang ngi we pe we khana ba duk la ban rai khana ba duk don ka bor ban duk ya kata kilemti jong ka jing khot haki bentak ba buat dukat bakat lai hadu bakat pra Paulus Ukraine sepang ka jingyap sepang kitu ki balayap uka ban ong Kristan pi ki ba tip badan ki para bangai ki balayap ba pinum du jingkermen thik kutu kum kitu ki bamdan jingkermen syu nata kadau fi ngosi sa na benta jingki ne khuslai sa na benta jingki Henry ka tien jong blai ba Paulus upun kan mau ngi menta kamiet para ya ki Thessalonika ro akhtu kapor ong ba kum ki ba kermen ha ukris kum ki ba em ha ukris kum ba ya lang ba ukris ngim dai bandu jing kermen da ka jing yap Henry ka dipen klang su ka jing jingi ba maki ki poi sakhmat jong blai ba kalenti ka ba mangi we pe we ru ngin saya mat lang ba upun don kam hang ni ki tu ki kintin ki bangi ong le si ka rukom tho apocalypse le kum ka kitab jing pen pau dah ka penon kam ye ki dak ki sien ye ki symbol ki ek bala ja jutang barim ne sepang ki ek ban kren ban pen I ya ka jing kraw jong kata ka singi ya ka jing shar khai jong kata ka singi ya ka jing don kam jong kata ka singi sepang ka jing ja ka jing put turoi kumba ja halum sinai ba ki we bentah ba blei upau ki batai ya kata ka event lan ne ya kata ka jing snow kia jong kata ka jing ja dah ka penon kam ye ki contain apocalypse But kawai ka ba Paulus Ukraine shy hakan ke jing kai jung lagi pe na do ka khat bakhat riu ter ha do ka bakhat pra wong kum ni ba ha ka tien hukum ka bamut ha ka jing wan ba ar jung Ukris ha ka jing wan ba ar jung Ukris ha ka akher ka si ba Ukris sa wan ban bishar ki ba yam ha ka jing wan ka ba ar wong kitu ki ba yo thia ha utrai ma ki kin sami pat ning kong bat kin se yo ban talang bat ngi we pe we ha ma jung trai kitu ki ba mi pat kitu ki ba kitu ki balayap maki kinsa mi pat ningkong bandon ba utrai ban mangi we pe we bada lada kitu ki barang im hakatu ka generation lada kitu ki barang im hakatu ka generation ba Jesus Christ man pa saknik selapathai yaki kinsa long ki ba
hadien jengki ni kebalayap banyo ke jimi pat bat ya kamat jengki an sapan kelah ha ke siklemat lalu fikwa ban pe chu sepang kan ni ke benta pe du ka siti baningkong sikoren kalau nang bakhat san dukat basan poi terter sepang kan ni ke jingki kai sepang ka jingwan jong ukris hakil o ban ha ka ju ka po ka jing ka jing khot yang i wei pe wei ka jing pun kan mau yang i wei pe wei ba kitu ke bele athia ningkong ha try maki kin sami pat ningkong bat mahadin kata kitu ke berang em ha ka por ba jisu wan pai ha ka siklep mat an sapan kala ya kimet jengi na ka jing pon sha ka jing bam pon na ka jing pon sha ka jing bam pon ublei ula ban le e kene ublei ula ban le e kene ba ukulan ban le e kene na ka benta jengi i wei pe wei ban mangi baro nin se kendu yo try in sa yo ban song lang ban ban sawan ban shao ingi ban le cha ka hima jong te kat ba kam pat poi kata kasi ka ai ba Paulus ong te to ya pentengan mar keliang da ka ni ko kubor ya pentengan mar keliang da ka ni ka jingkerman ba mangi ujisu un sawan shao ingi in sa yo ka burom ring kat lang bat ya pentengan lang habat iwei pat ha ka lor ka ni ka jing shisha ba ujisu ba kitu ki balayap ha ujisu kimja no lani kimdu no ndai baki tip chu je ki rai maki kin sai mi pat bat kin sai yo ma ning kong ya ka jing don jo jisu ha ka jing im jeng ki hadin kata sakiwe ki bere berang ebro an sapan kelah ke siklemat hatu kani kala bandong klempep kala bandong nama nak benta ublei ki baro kilong ki bala ki baro kilong ki bala bat kani ka dei si benta jong ka jinget jungiru haba mangi ngidwai ya ka jingdwai khamtam ka jingdwai ka jingpla jinget jingki apostol ngi bar khoi ngi ya ka ji hamun sim ko belang katolik ko jinge slok ko jimi pat ka do jimi ba ka jing embam jukut kata bar khoi mangi ngi ka dei ka ni ka mangi khmi lenti ngi khmi lenti ba mangi iwe pe we ngi yo iyo trai mar khmat ani ro yo jesus christ junom la junom amen ba bneng to ai ba ka jinget ka mela ai ngi ha ku jumi Jesus Christ men chungi ba ka ding zo ka jing e wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka jing ka men ba ka khu na man ta ka jing wan ka hima chumi to ai ba ka jing e chumi kan pan ka lai ngi shakinong bat sambai bam ju tha jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan ka lai kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha ba ro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snew ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing e kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jong ni sha satla ka pertai chami ublei jong ni ubala ka khu junam kan nong ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu, tersin ay kumariang rap jingi Kristan, tuduay na kumta jingi,